Menta perlok nawara HP ko kubor. Siat penhap ka Iran nya gejet jikun Israel F-35 ke basaw. Tong nisngam. Kam ka Iran basiat penhap ka air defense system jongka. Ya gejet jikun F-35 basaw jongka Israel. Hajan nong ba tabris. Katasnim news agency ka report ba. Ka jet ka siat hakapor bajur ka jikun suny. Katkum gejing itu jongka Iran. Kane ka bu ya ki Israel bakandu sakawai pat ka borsuny. Nadu ka sito ding. Tang baka Israel ka kantaj ya kan jingkam jong ki Iran halor ki jet jikun jong ka ong bak ki aya ka kubur thok shushu ka Israel ka ong umdan saki ba pelaj da ki Iran ban support ya ki jingkam jong ka hagawai pat kiliang kam ka Israel baka siat ya artili ki F-14S ka Iran haki strike Tehran airport ka Iran ka ong ki F-14S ki dei ki jingram ban penthame ki strike missile ka Israel katkum ko jingitu jong ka Iran ya ki jingram labu rangkat ki thapnyang pan panyasrim thik kum ki jing yakun yu I jing pthai lane don tukri tukra hadin bahit strike ke Israel penti kena susu ke Iran bagi daitang ki jingriam ki Iranian channel ki ong ki bot jingriam bakum kini ka sedang nadu ka pertama Iran Irak ki bot pen pensep ki missile nungsun pat pen kelumar ki target system ka NBC ka ong baka Israel ka pha ya ke jingkerpat leng ba ki nong penyesuk kari Amerika Syaki he ka Iran halor ka jing sange yasiat no ka Israel ka yai peteng yi jing berngam pajba kadba kadang pan ya ka jing krene suk shelendet ka report halor ka jing krene suk kawan kadba ka jing siat missile siat drone ki yai peteng na paro arliang ka Iranian Islamic Revolutionary Guard Corps kadang syudap ong ba kan sayai pha iki straight wat hadin baka Israel ka sange ya ki operation sipai joka kubli shibun story telo London